Ka Sorkar Meghalaya Democratic Alliance hagas ni palay jong katayo kalalom ya kajihalang jong kiseng san partay kiseng bhalang ki district council bat ke kliat nong sanshar karilom khasi jaintia banya selok halor kisen jam ki baka Sorkar ka don kambanshim ha ka banya kran penbet no ya kajingya ka jak hapot bat ka Assam ka bala sateng dake po snem. Terang ba kejala ulas dan ya kini kejihalang dah kabajnya kenduk shwa ya ki artli ki district council karilum khasi jantia lambat ke kliat nong sanshar bakan thup ya kis bat kirang ba shnong hakane kejihalang chief executive member ke KHADC ubati to Starwell Khan ula IT ya ka kaipot ka balapan kre da ka boundary committee jong ka council ka ba ajing mut ba kishnong ki thau ba ki jaka ki ba ha po ke AD rules sia jar khandas pa san phawar ka dai banlong ka nongrim hakane ke jingpen ba ya uput usam kini ka kaipon ka kanthop ya ki jing ajing mut ki sanat bala aj ki kliat nong sanshar ki kot kisla ki map jong put usam bala IT da ki hima bat ki wei Tikani pat ketika sin ka banikong ka ba nakaliang CM bat ka kabinet ke lakhot engi ka district council ya CM jo ka Giant Hill bat yanga bat kumju ru katungan ingut ki MDC bat ki kliat nong sanshar tika phang ka bang yakran hang ni ketika ju hi kabang ila yakren haki regional committee tenre ka ega basang tanat nakaliang ka jungi ka council ba kalong ba nakaliang jong ka boundary committee menta ka singi ngila IT ya ka report comprehensive report ya ka ba katkum ki facts and findings ke bangi ngilam bat kumjuru ya ki annexure ki ba bun ba bat bangi la summit syaga state government pika ka recommendation jungi kalong simple kalong ba ka mini kalong ba ka Sorkar ka deban ya baik kat kum ka paragraph 20 jong ka 6 schedule hakaba ka area jong ki jaka ki bahap apo ka khasil autonomous district council kinde hi kita ki jaka ki bangin claim ban pen scam ya ka jing claim ka jongi bat ka Sorkar Assam ngila ai gi documents baro ki baki submit ki hima naduk ki sanat naduk ki notification ki baper naduk ki map baper ki bana ki hima baro jo kini ki area ki badon ni ka area of differences tingila submit saga government kum ki reference ka kumba fitip ka AD rules la form haka 1952 tikitu ki shnong hi ki bahap apo ka AD rules ka jungi apo ka United Khasi Giant Hills District Autonomous District Council kitu hi ki shnong ki bahap apo ka jurisdiction ka jungi ka ni ka meeting ka bangi rai hande ka consultation meeting ka bangi amir jingmut ngi ai jingmut ngi pen ai ki idea ki jungi lani ki ki jing snow ki jungi khamtam nakaliang jong ki kliat nong sansia te nga tharai ka meeting kalong ka ba seiso bat ka ba don jingkermen na ka banta bangin yo ban solve no ya ka problem ka ba ngila ki pai ba ki la angnut bat ka de ka problem ka bala sakut mentala bun snem khamtam hadu bangin daken jo san phusnem jo ka jingyo jungi ya ka jala Adang keren meneh hajinya deh bat karata sirah. Hak jinyo jongi kamdan dispute ero. Namar ki briu hang tu ki syong suk ki syong san peacefully naka samro kamjuan interfere. Henry ladat manda wan pat kane ke por ban ye pembino yuput dah hang tapat ka pau bakadon ka jingya ki kore ya itu ibenta jong ka sinorta sirah. Henry ka kasino kerta sirah ke balong ke bordar dakawa malidor filatip hi nado nang tu ke put nek ni syakam don ka dispute hak itu pi jaka nak blok won ye meneh ngi klem ye krani ero ane nak liang jongi nak district council jongi ngidang persyang ngidon ki dokumen ngidon ki proof babaro kitu sinong bisa idon mensua ke ilaka fitip ha ke ilaka ke labang dong pelut kebaju hap apa ke jingpet jong ke district council na jantia henry menta kam don su henry kitu ki beri don ha kitu ki jaka kiwan ban approach ki kwa ban penpa baki kwa ban ya don saka Meghalaya te ya kata ngindang proses tentang ngindang ya pe kidang bewan pan dan holding ki lang ba sinong ki headman kiwan pan senat kata ngindang pe ke ba leda ke bala ngin le ke bamla te good understanding ni waka
government. Hadian kini, Menteri Rangba kejala ulalum ya kejingalang sebat giken huan seng bhalang beper kibadai narilum kasi bat jantia. Bat hakane kejingalang giken huan seng bhalang kila kentu ya ke sorkar jala bakadai ban kenkor ya kejingkwa jengkipat ba kibasa hakaput bat ru ban kenkor ya kikot kisla bat kiduler kendau bala IT da kikli nong sensyar. Kila ban juru ya kejingran kam ban penbait ya uput usam kat kum uput jong ki it ki hima na lor baka sorkar kadai ban sim kiano ha ka ban lej register daladi ya ki jaka puta ki badan hakaput kenang ban nem ailat syu ya ka asam bakan nang kentur put. Ngi yu iru ikitu ki at di jaka baka sorkar ka kedau halong baka kama baka don kajing ya kajian na kata kajing ya keni put penisam ngi la persang ya kaban ya kendu na bandan kata ka konsultatif program gujongi baki nong snong khamtam ki sim ki raj nang ta ki nong ramba snong wat tu ki trai snong ki badan ki kendo ko siap to ka jaka ngila ajmut ka sarkar mta ka sngi kalong ba ko shwab kin sim ya kununu ka rai khadu kadai ban sim ya kata ka jingsngo ya ka sor chongki et ki hima yang ba snong khamtam ru ya ki trai jaka badan kendo ka siap ngim kwa bakunu ko jing pembit put pembit sam kan sujom masyarungko na sun khandau hakaba ki jaka puta kan dulat ting sotona sebentar ba ka sarkar kalong positive respon ya kata jing ajmut jungi ba ka jing time ta singi long ba tek tam ta ki penta jun ki than jong west ksihel bedon penta jong ka riboy district tika second phase ka bang sia chong ba karen ka dai penta jong na kari po janji hel district ka block 1 block 2 gitu punya karen ti kum ka sarkar ka lapan slow ko ong ba ki long ki bala kloy ya ban snap ban snow ya kini ki jing ajmut ki nong sensar snong ki et ki hima bat na kediang jungi kum seng balang ngan yai bodien bat ngi dondo kita ki jing lum thop ki jungi ki bang layo lang ba ki jing rap kini ki et ki hima ngin sa company ki sngi ngin sa ailang ka jing somet lang sa government bakin bisar lang ya ka e ka ba yo snow bat ngi lum jing tip na ki pat ba jong ki ni ki border repair ka give kan take policy ngi klem ya kran bila kran ka basai ba haka dictionary ngin palak ban yakran ngap yakran ya history background jong kajala tikan mi in ai da give antik ting yakran takadaw sakran riban bis ki dokumen ki et ki hima ki sunong ki thau wat ki individual ki rusmet godon jaka pata idon ki jaka putai kot slan kondo tidun bicar lang kita rok sob sim kono rai ka give ka antik policy yong bu surut ngin ya pension rem kom history jong ki et ki hima khasi naduk handai mata ba ka jing ya penbet ya upur usam kamdei ka jing shule lendet da mano re mano ka habandei banda wat jing habandei leng ba ka jing tuat jingmut lani habandei leng ba ka jing hunlang lani ka jing yabit ya biang lang jong baro ki trairi tremuluk da baro kita ki stakeholder ki balong kongsan ha kane ka jing penbet ti ngila nakaliang jong sarkar kala batayangi ya ke ba lale lang ba kini ki san bat ken ru tli ki banai lang ba ki regional committee ki boker but ki layathu ru yangi ba hakane first phase kumba kalong himta ka don tang ru tli ki sektor ki ba ki persyang ban penbet but ya ki wei ki sektor ki bang ui ke ba khan sakham e kum ka block 1 block 2 kalang pi bat ki wei kin sawan haka pali ka ba ala ni ta ka phase 2 ti nakaliang jong seng ngi dap do jikamen ba kila khot bat ngi la pan pawru nak leng jongi ba ngi menjur ya kitu ki san ki principle ki bala ya bu da ardli ki jala hakaba penbet ya uneu put usam kitu ki principle ka kenthop ya ka history ka kenthop ya ka administrative convenient ka geographical continuity ka ethnicity bat ki way ti kitu ki de ki principle ya bang ngi la ban sim ba ki la ban wanra syakaban penbet no ya uput usam ubabiang ti nakliang jong ka SYC ngila bu uru on record ba ngimdei pat ban ailat ya ka sarkar usam ban penon kam da gitu ki notification bat da gitu ki an ki ba lapas bat lale claim ka jingbit jong ki nong sensar jongi hakipor baladep ban wanra lang ba ti notification khamtam ya ka block on block 2 no beli kumba pitip ki wanra ya ka notification hasunam khat khandai spa san phuai
klaim ke jing menjur ki transfer ki spa tali ki senong na blok 1 na blok 2 na ki hima khasi jentia jongi kira sami kirhil te kumi tu ki notification ngem de ban sha ngila dap kran sai kumju uru kumi ka asam ro organization ak khat khandai spa ru khandai bat ya ka not east organization ak khandai spa nyo hui ki bal exclude ya ka blok 2 naka mekhlia kumi kitu ki jaj an ru ngila kran sai bom dei ban sha ban penon kam ka asam no bling shimba kitu ki an lasna la ne la le klem ga jingbit jong ki nong alam jongi klem ga jingbit jong ka united khasi jente hil hatu ka por but what ka asam ru ngi yo i na ka por sa ka por khat kham tap mai usnem khat khandai spa san phnyo kala agree ru ban retransfer ye sibun tli ki snong wat na blok 1 blok 2 tinggal kran sai ya kata ka baar ngala dawaru nak sarkar ba kamdei ban sha ya ka sam bakan dang tamput hakini ki jika ka bathamai mobling la yo jingtip ban alor kini ki 12 area different alor kini ki khat artli ki jaka ya kini ka sam ka persang ban turu wat se ki jaka ki ba omdei ka jinga kini bat ngila yo jingtip ru long ba ki nong sensar snong ki ba fer ba haba ka regional committee ka lej ban sngap itu ki sinong ki ara akti ba kwa me khlia ka don ka jing pressure ka don ka jing penbor jong ka sam menta ban penthut itu ki beru beli ki rakti ban desa makhlia kila dawana sarkar ba kadi ban te lakam yakum kini ki jajing sha pendik yakum kini ki jajing sha penwit haga sarkar asam beli lada kini ki nong song ki basa ha kini ki border area ki sha pendik ki sha penthut dalil em nginom la ban wan ra ya ka song ngan ba de ka jing penbek yo pur usam ka jing penbek yo pur usam kadi ban hunda baro bat kham tap me di ban pediang de ki beru ki basa border Hadirin kini kijing alang, Menteri Rangba uraya kendu sebat kiseng san partai gejala hendrai ha kini kijing alang ke Kongres ke Badan Hakaliang Persya bat ki khat arngut ki MLA jong ka seng bompat yo jing itu ke All India Trinamool Congress gila ja bat klem wan penidur kemat satya. Tang kiseng san partai ki Badan Hak Sarkar Meghalaya Democratic Alliance ki blai shembenta ha kini kijing alang bat a ya kijing ajimut kumnu ba Menteri Rangba ke jala un pentelun syakmat ya kijing ya keren penbet put. Kini kiseng san partai kila ai kijing ro ya kini ke sarkar bakala shimkhia ban penpoi ya kini kakam haduk katni kumbalong menta haba penparu ya kijing scam bakane ke sarkar kan la ban penbet no ya kijing ya kaja hakih riu tali ki jaka hapo uni ubenai bamenta.